pi ya kini kisnam di bladat na kapor ka DCA ka kala ai ki jing tho mo nadu mishim snam kala ka ai ki jing tho bahkan pelat ya ka share ke jungi ka beningkong ka ar kulur di hadin kata tang hadin arbnai lai panai kala ai yang suri jing tho bahkan pelat sa khandai kulur ka bedi ka share kini ki share ke jungi kinwan na ka minor minerals na ka transport mereka bersosi mengenai tu EP kasu pentami ya ka district council dah ka kasu penmitang dari jingtho andrei haka shisha pada haka jing shisha pada hadu menta kata ka share ka baat khondai klur ba state government ka diban ashini ka pat perlat hadu mentaru itai di wini benta but haka ar pada kumba pilai tipi kani ka second installment jo ka 15 finance ka ar klur kala koi hapo ka state government mentala ar banai lai banai di hadu mentaru ke state government kapat perlait ya kan ar kulur shiteng haka bidai bat ka second installment jong 15 finance di nakalian jong ke isi jong menin ngila ya keren bat ngila sungtu ba kani ka sarkar tamlong serious khandiat ru haka ba dei ban perlait ya ka share ke jongi bat ya ka 15 finance second installment di dan ngila debt accession lesi ngila ban lek ben kendu biang saksi si ya ka DCA department bat ya minister in charge namar ba kani kala onra ke jing haka bidai bat ka financial position nama jinda kila pelai nanu mishim snam ya ka arpho khandai klur total mo arpho shi ka semeni kong bat khandai ka sin ba kala pensuk ya ka kompre kam jongi handai na ki daw ki bangam tip namar bangila pha hadu southly ki reminders syaka DCA department hadu menta kani ka sni tho din ka bla adap ka ka last and final reminder ke bangila pha mi pat yo juba badu mentaru dangi wat ya ka daw ki ong baik ba ka sakut hapo ka finance department haka bidai bat ka DCA di kani ka dai ka jing shim sting jong kani ka sarkar haka bidai bat ka jing rap jong ka ya ka district council hangi hapo Khasi Hills but na smuthu hi ba ka nakalian ka jong ka kamlong serious kandiat ru di ka shupha di kishiti tam chu pen thame ya yangi ka isi bat haka ju por bangchu wanra ke jingkermen haka bidai bat ki staff ki badan hangi hapo district council di kani kadai ka khubor ka bashai ka bangakwa ba pinsuthu ba nakalian jong government hadu menta la shisnam kanthi tamshim lashim kanu karai ka ba kan pelat ya ka pisah mar kani ka pisah ka baka thmu ban pelat ka dai tang na ki atli benta na major minerals hadu menta ka pat ajing khan AAUM di kani ka pisah ka baka ban pelat ka dai tang na ka minor minerals bat na ka transport ya hadu menta ru pat yo haka account jong ka district council batu ni hapeng kani jing system jong sarkar ni ban siwi ta ki bha ko jong pi ko de hok jong consent hatu do ma ba pi ma sausi na pha ka sithi na klam sem na position sinu hatu pin pan em pat ka interest la ne kata ka sut mo ba ong ko pisa ko don hapo ka akong ka jong ki jong government pi ka sut ka central government hadin baka perlat ya ka tu ka second installment khar ar kulur tame di kala ai ba ka guideline sam turu ba hapo shi posngi ka dei ban perlat ya ka pisa sya ka district council pada kadai ya berot likely ki district council ADCs di kat kum bajing snow jonga na ya snow ba shkiwi ki ADCs le se kala apply kadang batang ya ka ADC jongi ya ka district ya Khasi Hills district autonomous council di kat kum guidelines wa ka central government kala pha ba hapo shi posmi na phimla ban pelat ya ka ni ka khar kulur tam hadin ka shi posmi pidai ban siwat ke interest ya ka district council di ha ka jingken ke jonga mentala kan thi la dan tam na ni la jang kot ya ka lai banai mata la kumno ngidi ban yo ek interest ka ba life sanlam namar ba ka jing penslam jong ka state government lingba ka DCE department ban siu ya ka ni ka second installment ha ka bidai ba ka 15 finance di la kumno ngi yo ka jing ken ba la kumno life sanlam ka dei ban siu ka fine tikat ba kadang penslam mut kata ka fine lu kadang kata interest su kadang bun di kata ka dei ka wei ka ba long na kalian ka jong iru ni la tho ka ni ka shithi kham pam ya ka ni ka si tho din ka bangi pha ya ka shithi ka ba khadu ni la ada mention hi ya kata ka fine ru ba ki dei ban siulang ya ka fine ha ka ba ka dei ban ai ka sarkar lingba ka jing patha jong ka central government